megalayapost.news. Habakran Shukilat Pathai Kobor Uba Enongbri, Additional Deputy Commissioner ka East Giant Hills District, Ulong Bak Election Commission of India, Kalapan Banaban Pentrikamno Eka Special Intensive Revision SIR, Nakamta Kinong Tap Vote ka 5th Tunga Saipung but 6 Cleared Assembly Constituency, Kata Nakabantaban Penne Haka Electoral Roll, Nakabanta Kitu Kibadei Hok, Barban Wengno Naka Electoral Roll Yaka Kurteng Jong Kitu Kibom Dei Hong, Uba Enongbri Ulong Rubaya Kate ka SIR, Kilas Dang Nadu ka Arpo Tarik Mentau Benai, Hadu Arp Kundai Taring, Bar Hakite Gitarik Kandai ka Kam Hapo Office, Kata Kalong Nadu Kabentaban I Training Yaki Boot Level Officers, BLO, Boot Level Agents, Naki Political Party, Lembar Kajing Penbet Penbiang Yaki Jingdon Bapher, Shushu Ulong Bakabenta Kabakong Santam Haka SIR, Kadai Kajing Lej Rung Yeng, Hamalang Kitlu Yeng, Kibaha Pakite Ki Artili Ki Constituency, Haka Bakatarik Ben Sedang Rung Yeng Daki BLO, Kan Sedang Nadu Kalai Po Tarik Mentau Benai, Batkan Kut Haka Arp Kandai Tarik Ubenai Banwan, Namar Kata Nakaliang Uba Enongbri, Ulakentui Kirang Bashnong, Bakin Penong Yaki Jingelang Pajba Hakishnong, Harungkat Kajingdon Ki BLO, Namar Kata Ulakenturu Yakino Yalam Seng, Kikenhun Baro, Lembat Kiwe, Bakin Ai Kajing Trailang, Klang Bakajing Pentrikam Yaka SIR Arjar Arpun Rio, Kanlong Kabayai Bay Yai Ruti. Kublai pi baro kani kalong kajing pentip ya baro ki nong snong khamtam ki tu ki bla dan kerteng hapo ka electoral roll jong ka san sutunga saipung SD Assembly Constituency but Henry Cleariat SD Assembly Constituency bana kaliang jong ka ECI kalapun bana ban penlong ya ka Special Intensive Revision. Hakaba nginjo ban penkuj, ban penjanai, ban penbit penbiang ya ka electoral roll. Tegajing temu jong ka ni ka Special Intensive Revision kalong ba baro ki badai hok ka kerteng jong ki ka dibandan hapo ka electoral roll. Bat ya ki bom dei hok pat ka kerteng jong ki daiban wengno naka electoral roll. Tiya kani ka SIR nila sedang nadu ka arpauterik jong ubanai June minta ka senem but nadu ka arpauterik hadu ka arpau kendai terik kandai ka kam ka eka bangi de apo office ka bakan thup ya ka training ka bangi ya ki boot level officers ya ki boot level agents ladadan ki bathum ki political parties te kejing penbit penbiang ya ki forms bat kunta terter kabenta ka bakong santam ha kani ka Special Intensive Revision kadai ka jingrung yeng jong ki BLO haman pakawai ka tliye apo kini ki artili ki Assembly Constituency ya katarik rung yeng da ki BLO labu nadu ka laipau tarik ubanai bah riu arhajar arpun riu bat kankut haka arpundai terik ubanai Julai arhajar arpun riu kata kebomut baki BLOs dan ki boot level officers kinjo alat kombashi banai bandrung haman kawai pakawai kiye kai baki BLOs kenle habaki rung haki ni kilong ye habaki BLOs kirung hakani kilong ye kensam ya kita ki enumeration forms kabana kaliang jong ka office kala penbiang bat kala ki BLOs bat ki BLOs ken hab yakini ki enumeration forms ha man uwei po uwei brio bladan kerteng hapo ka electoral roll kaba ha bunai Oktober arhajar arpau san kali tes electoral roll ka bangidan UBLU undalarung unai artli ki enumeration forms ha uwei po uwei voter lanu bladan kerteng hapo roll but kini ki voters itu brio unhab an pendap ya ka details jong ha katu ka form kabakongsan kalong banta ya kedur ha electoral roll tikum tala kerpat ya bero ki voters bakin penbiang ya ka passport size photograph nani kedur passport size kaba kebangi kwa ke background bonok balik nampak bukan syai berbanta apa ka ha ketuka enumeration form te kawai ke kopi jong ke enumeration form voter buat hadi bat kawai pat un ai hau BLO te BLO andal ayo piang itu ki enumeration form unsa submit ke office ha ka ba ka office kan sa penmi ya kata ka draft electoral roll ma ha ka santarik ubanai bopra
arhajar arpo nriu te kalong ka bakongsan bha ba uwei po uwei u voter uwei po uwei brio bla dan kerteng hapo electoral roll ba unchim khia ya kani bat lada klem yo ya ka electoral roll ya ka enumeration form ban ya kendu yo BLO ban pan ya ka enumeration form ban pendap ya ka details UBLO hadian ba ula correct ya ka enumeration forms te tangi tu ki enumeration forms ki ba kila yo bat ki ba UBLO ula submit sha office tang ka kerteng jong kitu ki brio kan mi haka draft electoral roll te ndadan manu kiba ka kerteng jong ki kalajak no naka draft electoral roll hadian jong ka hadian bla pemi ya ka kata hadian jong ka santrik brai bupra arjar rio pila pat banyak kendu ya ki BLOs ban file bank ya application jong ki bapen file ya ki claims bat ya ki objections jong pi tiya kani ka bapen file mo ya ka claims and objections na bapen ya ka application thamai jongpi pinle na du ka santrik hi bunai bo pra arhajar apun rio bat nyo por hadu ka sautrik bunai bo khandai arhajar arpo rio kata si bunai pi por bunle ya kata te hab ban chimkhia bha ten dalami ka draft electoral roll kerpat epi ki nong snong ki voters bapin ya kendu ki BLO bapin ya kendu ya ki wahi snong jupi bapin check ya kerteng jupi kadon ne kamdon na rule bat lada umdan bapin file biang ya ki claims and objections lingba jong u BLO te hadian baladep kata ka filing of claims and objections pat na kaliang jong ko office pat kan sa page kan sa jurup kan sa bishar ya kitu ki applications jupi lada ki biang em ban penrung biang ya ke kerteng hapo ka electoral roll bat ya kani ngin yo por hadu kumba arbanai kata nadu ka santrik bunai pra arjar penrio hadu ka laitrik bunai bashpau arhajar arpau penrio bat hadian kata balade penbit penbiang ngin sa penmi pat ya ka final electoral roll ha ka nyau trik bunai bashpau arhajar arpau penrio ti ngikirpat iki brio bakin nyele ban pembiang ya ki dokumen jongki ki kot kisla jongki kat kabala na kaliang jong ka election commission jong kari India kala ai kumba khat waitli ki documents ki ba pila ban pembiang plus bat o adhar kum ka alternative document ha ka ba ngila ban penenkam ki documents ki ba yahap yangi ya ka jela jungi hangi bubun kabon kong pila ban ai ya ka nu ka identity card maka pension payment order ka ba yo na ka central government ka state government lane ki public sector units te pila ban ai ya ka nu ka identity card ka ba ai da ka ba ai ki bank su ka ba ai da ka LIC te pila ban ai ya ki birth certificates jong pi tingi kirpat iki bri ki bompadon ya ki birth certificates senga buha ban apply ya ki birth certificates kenang ban dala ya ka SIR kan umdon jing ya pi ban ai ya ki documents pat ya ka birth certificate jong pi sha u BLO te kadon ka passport ka ba pila ban use pila ban pendon kam ya ki educational certificates next certificates ba pio na ki school ka certificate ka pio na ka emboss na ki keyboards ka ba pinsisha ya ka sngikha jongpi te pila ban pendon kam da ka permanent residential certificate ka baju issue bat baju ai na pok office jong deputy commissioner pila ban ai ya ki schedule caste na ki schedule tribe certificates ka ba issue na kaliang jong ka office jong deputy commissioner hi te bat ka adhar kumbala ong meneh tingkerpat ya ki pajba hi baro wanyele wan pembiang lakumnu kawai na kini ki documents kanang bakan suk ya baro ya pihi baro ha ka por ba pidon kam ban aban pendap ya ka form ban ai lingba jongki BLOs te kani ka por ngakerpat u ya ka jinga trailang jongki wahe snong baro ngakerpat ya ki wahe snong bakin penlong ka meeting bat ki boot level officers apo kisnong jungpi banyo penchai pajba
dan kalian jong ko office ngi la thung ki boot level officers ki supervisors alo jong ki boot level officers de ni kentu ya ki representatives jong ki political parties boper bakin ya tre ya sno tilang bat ni bat bakin thung ya ki BLAs ban yo banyarap lam ya ki kam ki hapo ki polling stations de ngi ke pa ki jing tre lang jong ki seng balang boper ki balang boper ki seng long kemi ki seng samlasnong ki SSG members baru ban penlong ya kanika SIR arajar apun riu ka bajam ka bebit ka biang bat ka banginjo ya ka electoral roll ka bakut ka basuba batang ki badai hok bandan kerteng hapo electoral roll kin rung ka kerteng jumki ki bomdai ya bakin numdan syu bat banginjo ya ka electoral roll ka bakut ka basuba bat ka bit ka biang tesa sisin ngaban biang ya baru kinong ya baru ki electors jong ka san sutunga saipung bat enrio kliriat assembly constituencies bapin chimkia ya kani bapin ya kendu ya ki BLO bapin pentikana bapila pendap ya ki enumeration forms jong pi bat pila ai shi kopi hakti jong u BLO ye tang dai kini kintien bakendiat kit bak keduyang ya baru bat ai ba ngenjo ya ka SIR ka bojok kubish bu MegalayaPost.news